Khublei phi baroh, ngi bteng sngewbha ïa phi sha ka thup khubor mynta ka janmiet. Shuwa ban phai sha ki khubor kiba bniah, ngin peit shuwa ïa ki mat ba kongsan. Khlad phra ngut na ka jingshlei um ha Jalpaiguri District, West Bengal, 2 lak tyngka pynbna jingïarap u Modi sha ki bahaïing. Pynjur jingïakhih ki nonghikai kontrak ban dawa thungkam biang ïa ki. Pyllait u DTO ka East Jaintia Hills ïa ka ambulance ka Nangbah Youth Awakening Movement. Bad pynkup burom ka Women Welfare Organization Seiñ Raij Jowai ki khynnah pule ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. Ki khubor kiba bniah. Ha West Bengal kumba phra ngut ki khynnah ki la khlad noh, ki briew ki la khlad noh, katba kiwei pat la suba ba ki la jah rngai ha Malbazar bad Jalpaiguri District jong ka West Bengal hadien ba ki la shah rong noh namar ka jingshlei um ha ka wah Mal ha ka por jong ka lehniam Durga Visarjan ha ka miet sngi Balang. Katkum ki tyllong khubor, katei ka jingjia ka la jia ha ka por 8:30 baje hynnin ka miet, naba bun ngut ki briew ki la leit ngam sha ka wah Mal ban ïashim bynta ha ka jingbret blei jong ka lehniam Durga. Ka jingkiew kynsan jong ka um ka la pynkyndit ïa ki bad katto katne ngut ki briew ki la shah rong noh. Ha kawei pat ka liang ki lad jingïarap ki la ïaid shad shad bad la phah ruh ïa ki briew jong ka National Disaster Response Force lem bad ka Civil Defence. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la pynbna ïa ka jingïarap pisa kaba 2 lak tyngka na ka Prime Minister's National Relief Fund ban ai sha ki bahaïing hasem jong kito ki lanot kiba la ngat ha katei ka apot. Ki pulit ki la siat ïa ki jingpynbthei pynsat khmat sha ki nonghikai kontrak ba ïakhih katba ki dang ïaid paidbah sha Secretariat mynta ka sngi. Kumban shu kdew hangne, ki nonghikai kontrak ki la ïakhih la kumba shi bnai ban dawa na ka sorkar ban thungkam biang ïa ki. Katba ki nonghikai ki dang tur sha Secretariat, ki pulit ki la siat da ki jingpynbthei pynsat khmat sha ki nonghikai naba ym shym la lah ban teh lakam shuh ïa ki. Kiba la ïadon lang ha kane ka jaka ki kynthup ïa ki khynnah kumjuh i khyllung ba dang 1 snem ka rta, i khun jong iwei na ki nonghikai. Na ka liang ka Chairperson ka State Commission for Protection of Child Rights, Kong Ïamon M Syiem, i la leit jngoh ïa katei ka jaka ha katei ka sngi. This charge by the district administration against the teacher, it is violence against the human right. Because from the Motkiang Nongbah, I have already announced that don't do anything harmful, because with us, the pregnant teachers, along with us, the children come along with us. And why the police department and district administration charge this tear gas? U District Transport Officer East Jaintia Hills District, u Ramhing, hynnin ka sngi u la pyllait ïa ka ambulance jong ka Nangbah Youth Awakening Movement kaba la kyrshan pisa da ka Star Cement Lumshnong. Haba ai jingkren kum u kongsan, u Ramhing u la kyntu ïa ki nongshong shnong ban long kiba kitkhlieh haba ïadei bad ka jingpyndonkam ïa ka ambulance, naba kan long ka jingpynmyntoi ïa ki paidbah bad ka shnong hi baroh kawei. Ïa ka jingïalang la pynlong ha Nangbah ha ryngkat ka jingïadon lang u Rangbah Shnong, u Tonroy Ïongwai, Dr. P Shylla, in charge Jowai Blood Bank, i MDC Bah Lakhon Biam nalor kiwei kiwei. Na ka liang ka NYAM bad ai jingim ABDO Catholic Youth Mihmyntdu ki la pynlong ruh ïa ka prokram synñiang snam na bynta ka Blood Centre Civil Hospital Jowai ha Dorbar Hall Mukoi Syiem Nangbah. Hynrei welcome ruh to kumne jukri ki paidbah ïa ki nongshong shnong ïa i. Namar mynta ka jingjukri ruh biang ym poi ki jingkren leh. Ka doktor na ka liang ïa nga ka tu jur ïa phi ïa phi manage kumne leh phi ïa ka service. Kata ka welcome ruh hadien ba ïa ambulance welcome ïa ka service. Ym hoi jingman hadien. Ïa ambulance shnong tang ïa service ïa. Ka Women Welfare Organization Seiñ Raij Jowai hynnin ka sngi ka la pynlong ïa ka jingpynkup burom ha Loompyrdi Ïongpiah Community Hall. U MLA ka Jowai, Bah Wailadmiki Shylla, u la pynkup burom ïa ki khynnah pule kiba la wan shakhmat ha ka eksamin SSLC bad HSSLC ba kynthup ïa uwei uba wan kham shakhmat ha ka HSSLC bad ar ngut ha ka SSLC. Haba ai jingkren ha ka jingïalang, u Bah Shylla u la ïaroh ïa ki kam jong ka seng wat hapdeng kiba bun ki jingeh ha ka imlang sahlang bad ban hikai ruh ïa ki samla halor ka jingdonkam ban long kiba nang bastad ha ka imlang sahlang. U Bah Shylla u la synñiang ruh 1 lak tyngka sha ka seng kum ka jingkyrshan ïa ki kam ki jam jong ki. Da ka jingsñiaw ïaroh ïa kane ka Women Welfare Organization. Kam ka jaitbru ïong i. I toh man i ka jaitbru ko kyrpang bha. Kum toh dang i. Kam kine kine ki jaitbru lane kita ki ri ko stad ïong ka pyrthai. Hynrei i ka jaitbru ïong i ko naduh lyndai lynthai. Naduh i por i warim wajah. Na ki longchwa ki manchwa ki ïong i. I da buh i ïa ka manbei toh ko wa khmat tang. Ka Khasi Students Union North Khasi Hills District Unit hynnin ka sngi ka la pynkup burom ïa u Rangïakura MMA u samla Daniel Damlong na Ri Bhoi District uba la ïoh khur ïa kata ka maksiar ha ka National MMA Championship kaba la long naduh ka 30 tarik u Nailur haduh ka 2 tarik u Risaw ha Hyderabad, Telangana. Katei ka rynsan ïakob ba lai sngi la pynlong da ka All India Mixed Martial Arts Association bad u samla Daniel Damlong uba mihkhmat ïa ka Meghalaya hapoh ka jingïalam u coach Bah Chorus Marwein. Ha ka National Games ba 36 ka Services ka la bteng ban khur takma 89 tylli bud sa ka Haryana 66 tylli. Ïa ka National Games 2022 la pynlong ha hynriew tylli ki nongbah Ahmedabad, Gandhinagar, Surat, Vadodara, Rajkot bad Bhavnagar ha Gujarat. Kumba 7,000 ngut ki nongïalehkai na 28 tylli ki jylla, phra tylli ki Union Territory bad Services ki la shim bynta ha kane ka lympung. Mynta pat ngin peit ïa ka jinglong jingman ka suiñbneng ha Shillong. Ka jingshit ka long 26.5 degree Celsius bad ka jingkhriat ka long 16.4 degree Celsius. Ka jingsngem ka haw ka long 71 na ka 100 mynstep bad 63 na ka 100 janmiet. Ka lah ban don ka jinghap slap ba malu mala ha ki katto katne ki jaka. Sa shisien pat ngi pynkynmaw ïa phi ba kane ka khubor jong ngi phi lah ruh ban peit live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong. Shuwa ban poi sha kaba kut jong ka thup khubor ngin peit biang sa shisien ki mat ba kongsan. Khlad phra ngut na ka jingshlei um ha Jalpaiguri District, West Bengal, 2 lak tyngka pynbna jingïarap u Modi sha ki bahaïing. Pynjur jingïakhih ki nonghikai kontrak ban dawa thungkam biang ïa ki. Pyllait u DTO ka East Jaintia Hills ïa ka ambulance ka Nangbah Youth Awakening Movement. Bad pynkup burom ka Women Welfare Organization Seiñraij Jowai ki khynnah pule ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. Te paralok, katto la poi sha kaba kut jong ka thup khubor jong ngi mynta ka janmiet, haduh mynta shem biang bad phi lashai ka sngi, khublei phi baroh.